Okay, hi. Len. Okay, hi, friend. Let's go. Let you know Ili. Ili, ginseng. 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 Start now, Wan. Start now ni. Kat badang yaki porkia Bertelikan ng Dah, let's go. Ani. Kat siapa pada jing snew suda Bani im tang ha jing snow pa Kam chu perkat kat no I'll try Ginseng. Wala jing im em shin ting kai Kang bang siu spa Jing im jong a mi sha Bat yap halo ding na Itat ha do jing e ya she Jing ya le jing jing ja Kilok ba chan ba i trong a Hich na ki pet lang na don la don lin ti shu Sha nungan pai sha e ngan le They tang ha ba Sha mi nga pai Ya jing so ba jing kmen Ha nga mi ai They gas nang ko do trong mi La sis ba jing im trong a U da e ngan siêu huyang Ya ki jing le pa trong mi Tang sha mi tang sha mi Ba ro jing im na ai Ngan yai sha kri tang ya mi Ha ban da wai Jing im trong ai Jing it la u ayang na Ka jing it ba shi sha They tang ha u na shen ya ka Ka benda kang da jing kmen Wat hap deng ki jing ten ju Ki jing e ba buon ru kon Na tip u try un lam ya nga Ngan shu shan ya tang ha u Nang tao dan brabor bat ya Jing so pa krau u ai hang na Da ka jing i Jong u hi jing so na shan Man la kas ni They gas nang ko do jong u
chính yên cho ngài. Lawan, ladap do. Dak jisu. Lawan dak ngoài ladam. Ha? Ligno. Ilan ro. Iran ro Lawan.